Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Beltritha Sun, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Clement Swet, ba la keh ka sngi kham da ka sngi. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Spin Surom. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Batisha Ïapynïaw. Mynsiem Jingrwai 304. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step na ka bynta ka jingailad jong u ïa ngi baroh ban wan mane ïa u ha kane ka sngi burom jong ki riewkhuid Martha, Lazarus, Mary, ïa ki synran jong U Jisu ha Bethany. Ngin nang buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong kine ki riewkhuid, ki hynmen shipara, ba ma ngi ruh ngin ïoh mynsiem ha ka jingim jong ngi. Duwai na ka bynta baroh kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, ba ka bor U Trai kan nang ban hiar halor jong ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang sangeh shipor ban puson ha la ka mynsiem jong ngi ïa ki pop kiba ngi la leh, kiei kita ki jingleh jong ngi kiba pyntngit ïa ka mynsiem. Ngi la leh pop da ki khmat jong ngi, da ki shkor jong ngi, da ka kti, da ka met ka phad jong ngi. Ngi la kren ïa kiei kiei bym dei ban kren. Ngi la mutdur ïa kiba sniew. Bad ngi la kren bun kiei kiei ba sniew. Ai ka bor U Trai nang pynkhuid ïa ngi mynta na baroh kita ki jingtngit pop kaba don hapoh jong ngi. U Jisu u khot u wer ïa ngi ba ngin long kiba phla ïa ka jingngeit ha u, ban pdiang ïa u kum Messiah jong ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop, ngi la pynsngewsih ïa me. Map ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh para jong nga, da ka jingleh para bakhraw beit jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei jong i, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh kiba don ki kyrteng Martha, Lazarus bad ka Mary. Ngi duwai na ka bynta baroh ki congregation ki jong ki sisters kiba don ki kyrteng bad kiba shim nongdah Martha. Khamtam ïa hynmen jong nga don ha ka congregation jong ki Sisters of Saint Martha. Ngi duwai na ka bynta jong ki ruh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka retreat Ramba kaban sdang ha Sutnga ha Jalaphet Parish. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki rangbah baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ko Blei ko Kpa bad Nongda jong ngi, khlem ma me ym don ei ei kaba khuid, ym don ei ei kaba kordor. To ïarap ïa ngi ban pyndonkam hok ïa ki jingai ba bun jong me, bad to ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut, kumba ka Martha, u Lazarus bad ka Maria ki la shakri bad ki ïeit ïa me. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Jeremiah nongïathuhlypa, ka lynnong ba 26, dkhot 1 haduh 9. Mar ïa long syiem Judah u Jehoiakim u khun u Josiah, U Trai u la ong ha u Jeremiah, to ïeng ha ka phyllaw jong ka tempel, bad to kren ïa kiei kiei baroh kiba nga la hukum ïa phi ha ki paidbah kiba wan na ki shnong Judah ban mane hangta. Wat kren tyngkai ei ei, lehse ki paidbah kin shahshkor bad kin ïehnoh noh ïa la ki rukom im bymman. Lada ki leh kumta, te nga ruh ngan kylla ïa ka rai ban pynjot kumba nga la thmu ban phah halor jong ki na ka daw ki kam bymman jong ki. U Trai u la ïathuh ha u Jeremiah ban ong ha ki paidbah, nga U Trai nga la ong ba phi dei ban kohnguh ïa nga da kaba bud ïa ki jinghikai ba nga la ai ha phi. Phi dei ban phikir ïa ki ktien jong ki shakri jong nga, ki nongïathuhlypa, ïa kiba la ïai phah sha phi. Phim pat ju kohnguh satia ïa kaba ki la ong. Lada phim leh kumta, ngan sa leh ïa kane ha kane ka tempel kumba nga la leh ïa ka Shiloh, Baroh ki jaitbynriew jong ka pyrthei kin sa pyndonkam ïa ka kyrteng jong kane ka nongbah kum ka jingtim. Ki lyngdoh, ki nongïathuhlypa bad ki paid baroh ki la ïohsngew ïa u Jeremiah ba u kren ïa kine kiei kiei ha ka tempel. Haba u Jeremiah u la dep kren ïa kiei kiei, kat kiba U Trai u la hukum ïa u ban kren, ki lyngdoh, ki nongïathuhlypa bad ki paidbah ki la kem ïa u bad ki la pyrta, "Phi dei ban shah ïap na ka bynta kane. Balei phi la ong ha ka kyrteng U Trai, 'Hana kane ka tempel kan sa long kum ka Shilo, bad ba yn sa pynjot ïa kane ka nongbah, bad ba yn ym don ba shong ha ka'?" Kumta uta u paidbah u la ïalum sawdong u Jeremiah hangta ha ka tempel. Ka ktien jong U Trai. Sim na ka Salm 69, nambar 754. 754. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Haba ka Martha ka la ïohsngew ba u Jisu u la wan, ka la mih ban leit shaw ïa u. Ka Maria ka la sah hapoh ïing. Ka Martha ka la ong ha u Jisu, "Lada me la don hangne, ko Kynrad, u hynmen jong nga un ym da la ïap. Hynrei nga tip ba wat mynta U Blei un ai ha me kat kaba Mepannavu. U hynmen jong phi un sa mihpat, U Jisu u la ong ha ka. Nga tip, ka la jubab, ba un sa mihpat ha ka sngi khatduh. U Jisu u la ong ha ka, Nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga un im, wat lada u la ïap. Bad uta uba im bad ba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Phi ngeit ïa kane? Hooid Kynrad, ka la jubab, nga ngeit ba me long U Messaïah, U Khun U Blei, uba dei ban wan sha ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïarap ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa ba khot ka wer ïa ngi baroh sha ka jingkylla kaba mut, sha ka jingïeit ïa U Blei, sha ka jingshakri ïa U Blei, khnang ba un dup lah ban pynïoh biang ïa kaba ngi pynjah. Katba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka Martha, Lazarus bad ka Maria, ka Balang ka pynkynmaw ïa ngi, lada ngi don ka jingïeit palat ïa U Jisu, baroh shi ïing shi sem ki lah ban long ki riewkhuid. Ka jingkhot jong man la ki Khristan ka long ba baroh ma ki ki long riewkhuid, baroh shi ïing shi sem. Ka jingkhot sha ka jinglong riewkhuid ka long na ka bynta ïa baroh. Bad u Francis de Sales bakhuid nongta jong ngi u kyntu ïa ngi ba ka jingkhot sha ka jingkhuid ym dei tang na ka bynta ki riewniam, ne na ka bynta ki lyngdoh, ne na ka bynta ki bishop, hynrei ka jingkhot ban long ki riewkhuid ka long na ka bynta ïa baroh. Haba ngi don ka jingïeit kaba palat ïa U Jisu, bad ngi kohnguh ïa u, bad ngi phla ïa ka jingngeit tang ha U Jisu, ngin sa sdang ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingkhuid. Haba ngi sdang ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingkhuid, ngin kylla long kiba riewkhuid. Na ka jinglong jong U Blei, na ka jingïeit kaba tuid na U Blei sha ngi, ngin kylla long ki briew ba sait khuid na ki jingtyngngit, bad ngin sa sdang ban long kiba khuid ha ka rukom peit, rukom kren, rukom sngew, rukom pyrkhat, rukom leh, nangta ter ter. Ngi ïohi ïa kine lai ngut ki shipara, Martha, Lazarus bad Maria. Baroh lai ngut ki la ïeit ïa U Jisu. Lehse ngi lah ban ong ki la ïakhop hapdeng jong ki ban ïohi mano ba kham ïeit ïa U Jisu. Ïa ki ïing ka sem kiba ïakhop hapdeng ki hynmen ki para, ki mei ki pa, ki khun ki kti, ban pyni mano ba kham ïeit ïa U Jisu, hangta ki mih ïa ki riewkhuid. Hynrei ngi ïakhop hangno? Ngi ïakhop ha ka pyrthei, mano ba kham khraw, mano ba kham riewspah, mano ba kham babriew, mano ba kham bastad, mano ba kham tbit ban ïa kiwei. Kaba ïadei bad ka jingthew jong ka pyrthei. U Jisu u khot u wer ïa ngi ban don bad ngi ïa ka jingthew jong ka bneng bad ngi. Ym dei ïa ka jingthew pyrthei, hynrei ïa ka jingthew jong ka bneng. Ka jingthew kaba ngi dei ban rah barabor ka long ka jingthew jong ka jingkhuid. Hynrei ngi pat ngi rah barabor kumno ki briew ki thew ïa ngi, kumno ki briew ki kheiñ ïa ngi, kumno ki briew ki ïeit ïa ngi, ban ïa kumno U Jisu u ïeit ïa ngi. Kumno ngi lah ban ïeit ïa U Jisu. Haba ngi don ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ngi, haba ngi don ka jingïeit shitrhem ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ka jingïeit ïa ki briew ka wan automatically ha ka jingim jong ngi, kan wan jia ryngkat ha ka jingim jong ngi. Ka Martha ka la phla ïa ka jingngeit ha ka gospel mynta ka sngi. Baroh arngut ki shipara, Martha bad Maria, ki la khuslai jur. Ki la sngewsih namar ar tylli ki daw. Kawei ka daw, u hynmen, u Lazarus, u la khlad. Kawei pat ka la daw, U Jisu, uba ïeit tam jong ki, um shym la wan poi sha ïing jong ki ha ka por kaba biang. Ki don ka jingpynbeit baroh arliang. Ki la sngewsih namar hynmen jong ki ym don shuh. Hynrei ki la don ka jingsngew kaba palat hapoh jong ki, lada ïa U Jisu, ïa uba ngi ïeit palat, lada u don ha ïing jong ngi, lada u don ha syndah jong ngi, u Lazarus un ym ïap. Hynrei namar ba U Jisu um don bad ngi, namar ba U Jisu u la jngai palat na ngi, u Lazarus u la ïap. Kane ka long ka jingbabe jong ka Martha. Lada me don bad ngi ko Jisu, u Lazarus u dang im bad ngi mynta ruh. Kane ka long ka jubab jong ka Martha. Ka jingsngewsih palat jong ka Martha, balei Jisu mem shym la wan ba biang ka por ha ka jingim jong ngi. Haba ngi don kane ka jingsngewsih, haba ngi don ha kane ka jingjynjar, balei me la sah jngai na ngi? Mano ba lah ban kylli kum kane ka jingkylli ha U Jisu? Tang kiba ïeit, tang kiba sngewjan ki lah ban pynpaw lut ïa ka jingsngew jong ki. Ïa ki bym ïeit ïa U Jisu kin set baroh ka jingsngew hapoh, namar kim sngewjan bad U Jisu, kim sngewjan bad U Blei. Mano ba plie lut ïa ka dohnud, kiba don ka jingïeit ki tip, lada nga kren ei ei, un ym sngew Lada nga kren ei ei, un pdiang, un sngewthuh ïa nga. Te ka Martha ka la pynpaw lut ïa ka jingsngew ha U Jisu. Bad U Jisu u ong, lada phi ngeit, u Lazarus un im. Bad ka Martha ka la jubab kumno, ka la ong, hooid, nga ngeit ba u Lazarus un im, un mihpat ha ka sngi khadduh. Kane ka long ka jingngeit jong ki Jiw. Khamtam eh na ka liang jong ki Pharisi, kaba mut kaei kaba influence, kaei kaba pynlong ïa ka Martha ban ong, namar ka la don hapoh jong ka ïa ka jingngeit Pharisi. Kam dei, kam don ha ka liang jong ki Sadusi. Lada ka don ha ka liang jong ki Sadusi, kan jin da la ong kumno? Kam myntoi Jisu phi ong kumne, namar nga tip un ym lah ban im shuh, un ym don jingmihpat shuh. Hynrei namar ba ka la don ha ka liang jong ki Pharisi kiba ngeit ba ka don ka jingmihpat ïa kiba ïap, ka la jubab. Ym dei namar ba ka la ngeit palat ïa U Jisu. Lada ka ngeit palat ïa U Jisu, kan jin da la ong, hooid ko Jisu, me don ka bor ban pynmihpat ïa u. Hynrei U Jisu u hap ban pynbeit ïa ka biang sa shisien. U dang pynjanai ïa ka jingngeit. Ka la don jingngeit U Jisu, ka la ngeit skhem ha U Jisu, ka la shakri ïa U Jisu, ngi tip. Kata sien kaba U Jisu, katba U Jisu dang wan sha ïing jong ka Martha ha Bethany, ka Martha ka shait pdiang burom ïa U Jisu, ka Ka shait pynbiang ïa ka bam ka die jong U Jisu bad ka la don ka jingïajan. Hynrei kaba ïadei bad ka jingngeit ka la long kaba tlot khyndiat. Lada ka don ka jingngeit ka lah ban ong, Jisu, mynta la Lazarus la ïap bad la tep saw sngi, te ale wan sha ka jingtep, hukum, hukum ïa ka met ïap jong u Lazarus ba un mih pat. Hynrei kam shym la ong. Hynrei ka Maria, lada ngi pule shuh shuh ngi lah ban tip, ka Maria ka la wan mih na ïing, ka la leit sha U Jisu. Haduh ka por ka Maria ka la mih na U Jisu, U Jisu la ïeng habar ka shnong. Ka Maria ka la kyrwoh ïa U Jisu. U la wan, u la leit ryngkat bad ka Maria. Wat haba ka Martha ka dang artatien, ka Maria ka la ngeit. Bad ka Maria ka la long ka dak ka shin jong kiba ngeit. Haba ngi sngewkut lad, haba ngi sngew sawdong jong ngi tang ka jingdum suda, kiba ngeit bad kiba ïeit ïa U Jisu kin sa ïohi ïa ka jingshai ka rung. Ka Maria ka ïohi ba ka jingshai ka don ha U Jisu. Lada U Jisu u don bad ngi, u Lazarus uba la ïap la saw sngi, ba la tep saw sngi, u lah ban mih pat. Ko hynmen ko para, ngi lah ban ïohi baroh lai ngut ki dang ïakob ban pynroi ïa ka jingngeit. Wat ïa u Lazarus, u la ïeit palat ïa U Jisu. Wat lada u ïap, u dang ïeit ïa U Jisu. Haba u ïohsngew ïa ka sur jong U Jisu, ïa ka met ïap jong u Lazarus, ka sdang ban kohnguh noh ïa ka sur, namar ka jingim baroh kawei ka long ka khana jong ka jingïeit. Haba ngi don ka jingïeit U Jisu, wat ïa ka met ïap jong ngi ruh kan kohnguh ïa ka sur jong U Jisu. Lada la tep ha ka jingtep ruh, haba wan kata ka sur jong U Jisu, ki met ïap jong ngi kin khih na ka jingtep, namar ka met, ka met, naduh ka met haduh ka dohnud ka mynsiem, ka kohnguh barabor, ka kyndeh barabor ban ïohi ïa U Jisu. Kane ka dei ban long ka jinglong jong ngi iwei pa iwei. Phi ki kynda, phi ki khun samla, phi ki longkmie longkpa, ngi dei ban don ïa kane ka jingïeit. Na kata ka daw, ka balang ka kyntiew burom baroh lai ngut ki shipara ban long ki riewkhuid. Ngi ruh ngi lam pyrshang. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi dei ban don ïa kane ka jingïakob. Mano ba long kham riewkhuid, mano ba long kham khuid hapdeng jong ngi? Phi ki hynmen shipara, haba phi don ha ïing, ym dei ban ïakob ban peit ïa ka film. Mano ba peit kham bun tylli ki film? Mano ba ïoh kham bun tylli ïa ki like? Ïa ki dur jong no la ïoh kham bun tylli ki like? Kane ka long ka juk. Ki kynda kiba ïakob ban ïoh kham bun tylli ki like, kham bun tylli ki briew kiba ïeit ïa ki, ban ïa U Jisu u ïeit ïa ki. Ka ïing ka sem jong ngi ka dei ban kylla long ka ïing ka sem jong kiba khuid, jong ki riewkhuid. Hangta ngin sa lap ïa U Jisu, hangta U Jisu un sdang ban kyrsiew ïa ki met ïap, wat ki met ïap jong ngi ruh kin sa sdang ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka sngi burom jong ka Martha, Maria bad u Lazarus. Ba baroh kine ki hynmen shipara kin ïasaid na ka bynta ki longïing longsem jong ngi ruh, ba kin ïarap ïa ngi ruh ban long ki riewkhuid man ka khyllipmat, ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki hynmen ki para, ryngkat bad ki khun ki kti baroh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba baroh ma ngi ngin long ki riewkhuid, ka ïing ka sem jong ngi kan kylla long ki jaka shong jong ki riewkhuid. Ko Jisu, kyrkhu bad pynshlei ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba ïeng bad ki ba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ba 381. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Pa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi ba la shim na ka jingai jong me. To ka jingpyrkhat ba U Khun jong me U Jisu u duwai bad ngi, bad ai ha ngi ka jingshaniah kan ban tyrwa ïa kane ka Eukharist ha kane ka sngi burom jong ka Martha, Maria bad u Lazarus. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ha ka jingphla baphylla jong ki riewkhuid jong me, khamtam ka Martha, ka Maria bad u Lazarus, me pynseisoh ïa ka balang jong me da ka jingkhlaiñ ba ïai thymmai, bad me tyrwa ha ngi ïa ki dak ba thikna jong ka jingïeit jong me. Bad khnang ba ki jingmaïa ba pynim jong me kin urlong, ki nuksa bakhraw jong ki ka ai jingshlur ïa ngi, bad ki jingduwai ba shitrhem jong ki ki ai shanbor ïa ngi. Bad kumta Kynrad, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid, ngi ruh ngi ainguh aidem ïa me bad da ka jingkmen ngi pynbna. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ki ïing ki sem jong ngi ba kan kylla long shisha ki jaka shong jong ki riewkhuid. Ngi kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ba un pynshlei ïa ngi iwei pa iwei da kata ka jingïeit kaba palat liam na ka bynta U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkylla bad ka jingïeit jong U Jisu halor jong ngi, halor ki lyngdoh, halor ki riewniam, halor baroh ki khun ha kane ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi burom jong u John Mary Vianney Bakhuid, u nongta jong ki lyngdoh. Ha kane ka sngi kaba saw jong ka jingduwai novena, ngi nang aiti ïa baroh ki lyngdoh sha U Blei jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kane ka mawkhlam ba kan kylla long kum ka ars ba kin don baroh kiba ïeit ïa U Jisu, ïeit shitrhem ïa U Jisu. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, Ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Martha, Lazarus, bad ka Maria bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta kiba bun ki jingkyrkhu. Ngi duwai na ka bynta ki longïing longsem ba kin don ki riewkhuid na ki ïing ka sem, ki mei ki pa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ïa baroh ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki lyngdoh baroh kawei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut, na ka bynta ka jingpynsleh halor jong ngi, ba lyngba ka jingïasaid lem jong u John Mary Vianney bakhuid, ba ngin don bun ki lyngdoh kiba dap da ka jingïeit U Trai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïeng markylliang. Ha ka me u khun langbrot jong U Blei. Ha ka me uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi burom ïa me, ngi aiti lut ha me ha kane ka Ïukharist bakhuid, ha kaba me pynkdang ïa ngi da u buh ba kyndang ka jong me, ka met bad ka snam jong me. Ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion mynsiem. Bad me la pynkdang ïa ka jingthrang bat jong ka dohnud jong ngi. Ko Trai, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngin long kum ka Martha bad Maria bad Joseph, Lazarus, ban shakri, ban ïeit ïa me, ban ïeit shitrhem ïa me. Pynlong ïa ki ïing ki sem jong ngi baroh kum ka jaka shong jong ki riewkhuid. Ym dei shuh jaka shong jong ki riewsniew. Ym dei shuh jaka shong jong ki nongpop. Jisu, pynkyndang ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pynkyndang ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Pynkyndang ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Pynkyndang ïa ki hynmen ki para jong ngi. Bad pynlong ïa ngi iwei pa iwei riewkhuid. Kumba me la pynlong ïa shi ïing shi sem baroh kawei. ha Bethani, ba long ki jaka shong jong ki riewkhuid, namar me don ryngkat bad ki. Ko Trai, kata ruh ha kane kajuh ka por, ïa kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, kata ïa ki khun kiba ïam sngewsih, kata ïa ki khun kiba lynga mynsiem, kata ïa ki khun kiba sngewkut lad, kata ïa ki khun kiba don ki ram ba kim lah shuh ban siew dep, kata ïa ki khun kiba sngewsih palat namar ki khun jong ki, kiba ïeit ba thoiñ jong ki ki la sakma. Ai bor ko Jisu mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ka Ïukharist ba ngi la leit niam ha kane ka sngi burom jong ka Martha, Maria bad u Lazarus, ka ai mynsiem ïa ngi, ka ai jingkyrmen ïa ngi, ba ma ngi ruh ngi lah ban long ki riewkhuid baroh shi ïing shi sem. Pynshlei ïa baroh ki dkhot jong ki ïing ka sem jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, kumba me la pynshlei ïa ki ïing ka sem Bethani. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ko hynmen ko para, nga kyrpad ïa phi ba phin buh ïa ka jingthmu bad ka jingduwai, khamtam ïa phi kiba thiah phang ha ïing, sngewbha kynmaw ban duwai na ka bynta ka retreat kaba ngi sdang ha ka Jalaphet Parish ha Sutnga, Jowai Diocese, ba ka long kaba seisoh na ka bynta ki rangbah bad ka Bible Convention ha ka sngi U Trai. Mynsiem Jingrwai 328. 328. Ngan ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.